Satang sausngi kipai ba sian kin sayu ino ya ka film kasi kabala ai karteng jingim ya ka ba on sapan ipai ba no nadu kalai tarik uno pra Haviju Cinema Shillong. Shuaban pen ipai ba no nakaliang kinong hashimenta jong kanega film nadu kiteng shop berpuron kikan tui kipai ba bakin ai jing karshan lem ya kanega film da ka bakin wan ban pej dala dehi nadu ka basdang kenang bakan long ru ka jing ai mensim nakamta ka jongki habai kran berkinong thok kubor ha Shillong Press Club ha kasnginang kong uba wan bet chang pliang ubadai uno hikai shat ha kanega film ulong baya kanega film lade ban pen ipai ba no naru snam arja ka khandai henry nakadaw ka jinglong jiman kasu kasanya po ka jela baru naka jingwan nan shop ka khlam jimpang kobet ka khandai kaneka film kelas ateng no henry upan paupat ka jing sukman barai kubleru ya ka sarkar banadu kalai tarik ya kaneka film on sapan ipai ba no ulai thu baka khana ka bakongsan jo kaneka film kade shapang ka jingim ka ba manla ka sngi bat ka ba ajing snang gi samla na markat kum ka jiong jungu babun sin ki samla kasi habakilai ban pule shabar kim nang shu ban kren ya kaktin lajong baru ka ajik senang nakam ta ki samla kan thei ke bi olok de ki bar jela film ka kumangla ka teng hani jingim de kede shpang ge jingim jungi ki breu hi ba khamtam e ba naglang jung keta ge juja kede ba ja shisha hani po yangi gi jab de khasi gan ba gitang shumi shabar na ka nagjela ba ni pule la ni bela sha shiki we ba gi jela thì teng teng bengin wan phai pat chla jong ge lang im jukwa shu but nagi lawan phai ru teng teng kalong ni pini no kita jing so meng ni kita jing so sarong but koi ru kalong ba kini ki kethe kasi jungi bun baki yolok kharna ti ki yolok ma ki khlajat te andai la yolok di khlajat ti kini khlajat pada long ki sedang mane business te kata long ke jing sneng ke ka paring jong ga film kan jing tip ke jong an leng ba I producer jong ga film ngatrai ke jinglet tegala poi la namno shaka khasam ne ka akula te ki jaka I bangila shoot ni film ki bu ni de po ani po soslo bat ka to ni ki khap sar ma kuma bo mongap ka badan gitu ka to jing show ka bagila plot advertisement te bat kumjur po la mo rang ma kita hi jaka ke ba khambun te kilong hapo pomlom stai te kilat moreng stu kilan gen lalong stu te lalong nyu pesan film kala ayat tu te deres pada long keleng tinggal ayah sang kene ta ni wan hang ni na film na ko film khasi ko ngin sapmi na shan ka lai trek bra banwan te ka teng jong film ke film jingem ka ba ila dap ban shoot na do snam arja ka khandai te jing sang la di ban ni na ini film na di snam jing cha te ndai nakadaw ka jingwan no jongka tujing ki jongka CE na tarik wan ko ka ishamati na tarik last na wan kini ka corona ti ni chimla yola company ni film wala ngila yo ya kini ka CB si circuit ban pa tin nagalang jinging la kwa company ni film na du sama jak sandai jing cha tin den nakadaw jingtan jong kini jaki bagini ka corona ti ni chimla la chon ni film te ndrementang ni pen pa jing sungu ngi pen pau ka jing kuble ka bakra ya kani ka sarkar jing minta sarkar jala jing ka bala sha yang ni pen ni film nado ka lai trek ubnai wan te hapo bijus nama ho te kindan hado jing sang kli ki show ha ke kata ka kan sang do ko por khadu bije ka show bin kong ka ba ar ka por si bije ka balai ha ka por lai bije ka ba saw ha ka por san bije bat ka ba khadu ka ne ko por nyu bije te yagni ko film ngin pet kat kum kijing bon jki pat ba la ki pat ba gedang kwa man pe ni film ti ngi ding nang continue man pini be ni film la ka de kat bane la ka ne steo arteo la ni kala bane shibnai ru ti kumata ba yang ni film kada yolong banga ngade we supporting jong actor jong ni film bandang long ya kan ya main actor jong ni film tinga de we banga yalam ban pun poi shakta kachaka ban long ban yo kamai ban yo pule puthi mo tika ege bang anong bang snotanat marbalay ba hani ka film ngidan matalang kum to ki artist ki ba iyo ki ba khampao tilong kawai ru ngayo bang sa kajing shot bang to ka mensim ka kaman tingiyo ay to kajing shot ko no jis snotanat nisnguhon hero na marbalay hoy wala ngamdi nong shot dai long ege bang ile long nga ding jing trishtam tiling pa kajing trishtam kalong mantai kalong ka bachop yang masmut ko kata na marbalay ba
baka jing kershan badai ling baka tu jing ruai ngaru ngalak ban kiu hakini gi nadu na ban kiu ti jing ruai ko bong tu por samla ti tu por samla nang tang dang supply biang cokoi ga jing ruai bang ai keteng perkhat ti tu por samla ko la pai million tam ti den nak tu jing ruai manta ka dang supply tang arte yo ti ka la jandap 1 million ti smutana pat nga smutu ba de ling ba tu ka jing ruai men sim ka man ngasayo men sim kanang balai ban mar balai la dangam tristam ko an por shak tham Tena tak ada ngam jupers ngap ide ki banane ki banata ki banarung ki banane. Hakabakut kemat kali jing tres tom jonga hang ta ma kitu ki babenya kemat kisi it kelai nga kisi itana ya. Kadi katahi. Dia sengutana panong ba poi biang sakane ke jing roi ngala yo man. Kani ke jing roi ngala yo man kadi ka lalong ke jing roi special hak film. Jing sha kam dan rekam panong ba kam dan bantah banda tep hang ne hata jungga hapo script ndai tang ban long special ban sengutana ban pen ken mau biang haswa bangin plot ya ke film jingem sasisian bat kalong ba pen kan mau biang ya kipat ba na kinong kersan jongi kibala akmil ti baro shikat tu tika ne kalong pen ki em biang kane ki jirai ngala yamat kalong pen ki em biang na takadaw kalong ni khot ya i badu sushang ma golden sushang madidan batalang tu banlong kajing ya telang kajing telilang kumba na penar ba na khasi te kalong kajing ya kajing ya snutna lang hang tu kan nyila ban kentiu ya ka ai ba long ban kentiu nalor kata bang ini lang itu in pin sutho lang iki ba kajing jong ye kalong kajing ye teli kajing ye kalong pa chau dia ka te jua de naki wana kamen wadri te haka ni ka film te nga akum i second actress iba karu jonga ka dikum ka bananong kendong kajing im ka banashanong kendong kani ka jingwai ngalai umar haka jingsha haka ni ka film jingim ngamdan ka jingwai mo ka pa jonga ngamdan jingwai tambah haka ni ka jingwai pada jingim nga shudon benta pada kalong no ba kum kawai ka jingwai ka ba pen kemau ka ni ka lockdown ma ba baros ka tang la don ka ni ka lockdown te ngi klam yo sho bangin ka du inu para artist kumni para ki parlok ba ting wat ki bahi yang sam rungim yo sho bane ka du telimba ka ni ka jingwai pada kaba i ba section ila pani te kalong ban pen kemau ini ya ka ban pen kendu biang ini ya ka jina din jong ka lockdown ni pen ya kendu biang sa sisen hadin ba ka ni ka covid-19 kala kham duna ma tengi ya kendu biang sa sisen te kalong syapang ki ba i syapang ki samla ma syapang ki ba hi ngasam bat ya baro hi ka pen ning ba ka ni juai kalong kum ba ke pen ya kendu biang ni sa sisen kan kinjat ka bang hatip pangan ni ka jungwai te ngayo kin bangan don bentalang ka ni ka jungwai ka ba keteng ngalai omat